O ki paidbah beit, phi mut ngi suk seh mo ka mynsiem ba ngin shu peitkai ïa kita ki jingpynlut phut jong ka sorkar? Namar ba ka sorkar kam lah ban pynkhlaiñ ïa ki pla, ïa ka pla tyngka jong ka sorkar. Phi ki paidbah mynta haba phi pang, kum ong Bah Doris mynne hap leit sha ki private hospital. Lada ym pat don da ki lak, ym pat long ban leit hospital. Hap shim ram, hap buh bynda, kylla duk ban ïoh ïa ka koit ka khiah. Ïa beh ïa ka jingnang ka jingstad ha kine ki sngi. Ym ïoh, hap leit sha ki skul kiba bha, ki skul kiba rem. Namar ki skul sorkar ki long kiba lyngkrang, kiba tang ka blackboard ym don. Ko ki paidbah, lada ngi wan ma ngi ha ka bor, lada u paidbah u ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, ngin pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka, ngin pynduh ïa ka bamsap, ngin pynduh ïa kane ka jingpynsyrwakai ïa ka pisa u paidbah, ngin pynkhlaiñ ïa ki jaka sumar, naduh ki dispensary, haduh ka sub center, haduh ka primary health center, haduh ka community health center, haduh ka civil hospital, kin dei ki jaka sumar kiba paka ïa u paidbah, kin biang ki dawai, kin biang ki doktor, kin biang ki machine, kin biang ki test, u paidbah un leit beit ïa kine ki jaka sumar jong ki hospital sorkar, um don kam ban wad ram, tang katto katne ha ka dor kaba jem phin ïoh ïa ka jingsumar kaba biang. Lada ngi pynkhlaiñ ïa ki skul sorkar, ngi pynbiang ka tulop ïa ki nonghikai, ngi khring ïa kita ki nonghikai kiba don ka sap hikai kaba U Blei u ai ki. Leit buh skul ïa ki khun jong phi ha ki skul sorkar ha ka dor kaba tad bad ka jinghikai kaba bniah bad kaba paka. Kata ka dei kaba nyngkong eh kaba ngi thrang ban kyntiew lane ban pynsting ïa ka jingkit kaba khia jong phi ki paidbah. Hynrei lada kam wan ka synshar ka khadar kaba khuid, ko ki paidbah, haba nga wan hangne, o phi ïa ïeng, phi ïa rah kti. Haba u rangbah shnong u ong ngin pdiang sngewbha, phi ïa thap kti. Lada ka jingthap kti jong phi kaba phi pdiang sngewbha ka shu long tang ka akor ka burom shnong, kam don jingmut. Ngam kwah ïa kato ka jingthap kti ka jong phi. Nga kwah ba phin ai ka vote ha ka 27 tarik ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party, khnang ba ngi lah ban khyllie pat ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. O ba nga leit kylleng kylleng, ki briew ki ong, Bah Ardent, dei leh ma phi te ngin pynjop beit, ngin pynjop beit. Une u kyrtong jong phi te pat i poi shano shano. Nga ong leh kumno, kha Ardent tang uwei te. Da kha tang 30 nga la pyllait naduh mynno ki Ardent ban ïaleh election. Namar kata ka daw, lada phi kwah ïa ka jingkylla, phi kwah ïa kata ka jingkyrmen na bynta ki longdien mandien, wat kylli jingkylli, jied beit. Namar ba ngi ai tiket ngim dei ba ngi shu ai khlem pynshong nongrim. Une u long u rangbah uba la shongthait na ka kam, uba thrang, uba stad, bad uba don ka mynsiem ban ïaid da kane ka lynti, da kane ka lynti kaba beit ban ai ka jingshakri ïa ki paidbah.